Ka jingkren nengkong jong un Netanyahu hadin baka US kala bom ya kijaka nuklear jong ka Iran. Ka jingken tho jong Benjamin Netanyahu kalong hadin ba Donald Trump ulong baka US kala bom ya kilaiteli kijaka nuklear jong ka Iran. U Benjamin Netanyahu menteri rang badu jong kari Israel haka singuble ulayero ya u Presiden Donald Trump hadin baki shipa US kila thombor ya kilaiteli ki jaka thep nuklear jong ke Iran haka jing thombor ka jobha bat ong bakarai ka shulur ka jong u kan penkala ya ka history. Ngabat u Presiden Trump ngiju ong ka jingsuk lengba ka jingklan ningkong kawan ka bor nangta kawan ka jingsuk bat menta kamit u Donald Trump bat Amerika kilale da ka bor ka bakraw laong Menteri rangba un Netanyahu haga jingkran haga video hadin bagi lingsun jong ka US kila ter ki laiteli ki jaka bakongsan jong ke Iran kata ka Fordo Nathans bat Evahans. U Presiden jong ka US u Donald Trump uliathu haka Fox News bala penhap nruteli ki bangkar bostar bom ha Fordo kat balai photeli ki namding tamahau lapan ha persya iki weipat ki jaka pentei nuklear. Kublai sibun yau Presiden Trump karai ke basilur jongpi ban tombor iki jaka sina nuklear jong ke Iran. Da kabor ke basyirkai bat ke bahok jong ke Amerika kan penkela ya ke history ong u Prime Minister jong ke Israel. Hak Operation Rising Lion Israel kelale shisha iki kam ki bapla Henry haka jingle menta kamit persya yaki jaka sina nuklear jong Iran. Ka Amerika kelalong ka klemla banya New York. Kelale yaka ege ka omdon ka weipat kari ha ka perthai ka bala banle. U Netanyahu laong baka jinglong nongelam jong utrom kala tau yaka pewat history ka bala banyalam yaka Middle East bat syabar syak kalawai jong karoy kapar bat ka jusuk. Ublay unkerku yek Amerika, ublay unkerku yek Israel. To ublay unkerku yek jingya telok jongi kaba klemla ban penki yek jingya jongi kaba klemla ban penpra ula ong shushu u menteri rangba jong ka ri Israel un Netanyahu.